Ka Salm kaba 148. To ïaroh ïa U Trai, to ïaroh ïa U Trai na ki bneng, to ïaroh ïa u ha kiba jrong. To ïaroh ïa u phi ki angel jong u baroh, to ïaroh ïa u phi u paid jong u baroh. To ïaroh ïa u phi ka sngi bad u bnai, to ïaroh ïa u phi ki khlur ka jingshai baroh. To ïaroh ïa u phi ki bneng jong ki bneng, bad phi ki um kiba halor ki bneng. To kin ïaroh ïa ka kyrteng U Trai, naba u la hukum te la thaw ïa ki. U la pynskhem ïa ki ruh junom junom. U la buh ïa ka hukum kaba nym dam noh. To ïaroh ïa U Trai na ka khyndew phi ki ïakjakor, bad ki jingjylliew baroh, ka ding bad u phria, ka ïor bad ka jynhaw, ka lyer ba khih eriong ba leh ïa ka ktien jong u. Ki lum bah bad baroh ki lum rit, ki dieng ba seisoh bad ki dieng kedar baroh, ki mrad bad ki jingri baroh, ki kynja ba par bad ki sim kiba her, ki syiem ka pyrthei bad ki kynja bynriew baroh, kiba khraw ba trih bad baroh ki nongbishar ka pyrthei, ki samla shynrang bad kynthei, ki tymmen bad ki khynnah. To kin ïaroh ïa ka kyrteng U Trai, naba tang ïa ka kyrteng jong u ba la kyntiew. Ka burom jong u ka ha khlieh ïa ka khyndew bad ïa ka bneng. Bad u la pynkyntiew ïa ka reng ki briew jong u, ka jingïaroh ki riewkhuid jong u baroh, ka jong ki khun Israel keiñ, ki briew kiba hajan jong u. To ïaroh ïa U Trai.